Na kalian kejongi kum ke New Trap Youth Council North West Kazel mentakasi i wan ban keduk kenang buat Deputy Commissioner jong ka Eastern West Kazel District hang ni Pok Mairang ka jing wan kejongi kum kaseng kalong halor ka kenrum kenram ke bami na ka jing penlong fishing competition haki benta baper jong ki district hapo kejala kejongi bat kerpang khamtam hapo West Kazel District kabdang jia dang hak teo gladap kai ke benang liang jengi kum kaseng ngilawan ai da jing tho ka basai bat ngi kran sai ba haswa ba ki aka barok kinwan dan ikin jia hapo ke district kejongi hapo hang ni hapo Eastern West ngila bu mentar da jing tho hakmat kejong Deputy Commissioner bat hak jing tho ngila kran sai ba ladang nagaliang ki nong peniat khwai kimla yang ban buat renti kat kum ki kendon ki ban nagaliang ki board jong district administration ngila keren sai ba ya ka kam khwai do po Eastern West de ban khang no lada kimla ban buat ki kendon namar lada ki buat kat kum ki kendon ki ban nagaliang ka district administration kala bu bat kala ai ki le se kanum don kanun ka jing thot ka jing panwet ya ki pai ba kham tam ki wayat bayeng hakikam ki jam ki jong ki te hadin ke jing yakan dok ke jongi bat ke ji keren ke jongi bat Deputy Commissioner jong Eastern West ula ai ngi ya kini ki kendon bat ki rule na kamta jong ki nong peniat khwai la ni ki organizer jong ka fishing competition bat hang ne ki don hadok ko ba new teli ki kendon ki ban nakaliang ki bor jong ka district ki ai ha ki nong seng khwai hapok ka district te kai ke ban nakaliang jongi kum kaseng ngilalap ba haka kendon ke banyo haka kendon kawasan bat kata kalong ba parking of vehicle in the national highway are strictly prohibited and is not allowed lakran sai tikai ka bangilap kalong ba ki babun teli ki jaka khwaida ki badon hapo ka district ke jangi Eastern West bat kumjur hapo West Kazel bat ki bentai ki ba fair ki jaka competition ki don hasanda jong surok bat kumbang lalap dalagi jongki khmat ngilui bagi ki paniang kali hapo national highway tikai ke ban kaliang jong kini ki organizer ki le violate hi ki le pankhan hi ya ka kendon ke bagi ki le ate sos kular bat ya ka ai ke bau DC ula ai habdang jongki te nakaliang ka order ke jong DC kalau ong ba lada ki pankhan ya ka wain habdang kini ki kendon nakaliang jong DC un cancel hang ni la tho. The undersigned reserve the right to cancel or close down the competition if any of the above condition is violated. Telada nakaliang jong kini ki organizer ki violate lani ki penkeng ya kini ki rule ki ban nakaliang ki district administration bat kerpang jong ki Eastern West ki lai hapdeng jong ki nakaliang jong ki bor jong district ki kloi ban khang no ban cancel ya ka competition. Te nakaliang jong kum kaseng kum ka HWC ni de kentu ya ki organizer balada phila ban but renti kat kum ki kendon bat ki prosedur ban nakaliang ka bor jong ka district admission yo ai happy phila ban ya nrela pi pen khen nomor ka jing pen khen ki jong pi ka kta ya ki pajba khamtam ha ka ya ki yeng balada ki don ki nongpang ki nong sitom ki bayat ki bayeng ya ka tu ka surok national highway kumbala jia po West Kazel ka kan ru tarik yu ya ka tu ka jinja ba wat mensim ibu koridor idu din nakadaw jong ka jing deheng kali haga jing penlong ya fishing competition tingim kwa ba hapo ka Eastern West Kazel ka jia ki bakum kini ki ai te ngai bagi organizer borok kin follow up ya kene ki procedure bat ka order ban nagaliang ki bor jong district administration ban nagaliang jungi kran sai balada ki penkhen nagaliang jungi kum keseng ngi haban le ya badon kam bat ngila ban cancel ya ka competition lada ki penkhen ya ki kendon ki bodisi ula ai dan jongki